sngewsih ba ki dei ki jaitbynriew kaba rit, hynrei ngi la bun tylli ki hima ha kaba ki phareng bad ki dkhar ruh ki ju ong ïa kita ki hima kum ki petty states. Petty ka mut ka long kaei kaei kaba rit, kabym da long kyrpang, kabym da long kongsan haduh katta katta, namar ba ngi la bun palat. Hynrei kam pher, da long skat ba long ruh ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi pat de ki la sut la shor ïa une u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ba mynta lyngba ka snam, lyngba ka jinglen lade bad ka jingaiti ïa la ka jong ka jingim, ngi ïoh ïa une u pud u sam jong ka jaitbynriew ka jong ngi dei lyngba ki longshuwa ki manshuwa kiba la aiti, kiba la phai ïa la ka jong ka jingim. Bad halor ka jingehrang, ka jingshlur jong ka jaitbynriew Khasi naduh ki por mynshuwa, por kulong kumah, ha kaba u phareng ruh u shu ong beit da kita ki warriors, ha kata phareng ka mut kita ki khlawait na kitei nalor lum, namar ki la synshar ïa ka Bengal naduh mynshuwa. Bad haba ki wan nyngkong ki tyngkhuh shuwa bad u Syiem Sutnga hi, namar ka hima Sutnga ka dei ka hima kaba heh tam na ki hima Khasi baroh. Bad ka dei ka hima Khasi kaba nyngkong tam. Na ka hima Sutnga ki mih ki briew ki leit ki seng hima ïa ka hima Shillong. Bad kumta ter ter ka hima Khasaw-Prah ba la pawnam jong u Paiem Tirot Sing ruh ka hiar pateng hi na i Syiem Sutnga. Bad kane ka hima ka long kaba khlaiñ bor haduh katta ba u Dohlieh bad u Dohïong ha kato ka por ki wad ki lad ki lynti kumno ban thombor. Ka la don ka jingïaleh thma ha u snem 1773 hapdeng u Syiem Sutnga bad ki British harud ka wah Surma. Bad kumta ter ter na ka por sha ka por ka wan sa ka thma jong u Tirot Sing, bad kumta ter ter ki British ki sdang ban klun suki suki ïa baroh ki hima jong Khasi. Hynrei namar ka hima Sutnga ka long ka hima kaba khlaiñ bor haduh katta katta, ki Dohlieh ki ong ba ïa kane ka hima ngi hap ban pynduh jait noh. Ha u snem 1835 ka sorkar Bilat ka la pynkylla ïa ka hima Sutnga kum ka British area. Kiwei kiwei ki hima Khasi kum ki hima Shillong, ha kato ka por kam pat don ka hima, ka la don ka hima Mylliem, ka hima Khyrim, naba ki pait hadien, ki hima Khasaw-Prah, ki hima Bhowal, ki hima Maharam, kumta ter ter. Ki dang hap ha ka excluded area, ka mut ba ki British kim da synshar 100 ka 100, ki ai kata ka autonomy lane kata ka lad ki synshar ki ïa lade. Hynrei ka Jaintia Hills ki la pynkylla sha ka British area bad ki la pynduh jait noh ïa kata ka jinglong syiem. Dei ka jingjia u snem 1835 ba ngim don shuh ïa kita ki Syiem Sutnga. Bad ki British ki la phiah ïa ka hima Sutnga sha ki bynta kiba rit barit, kita ki ilaka kiba ki la thung noh ba kin synshar noh, ba dei ban pynïaid ïa ka synshar ka khadar da ki Dolloi. Haduh katta ki sorkar Bilat kaba don bor, khlaiñ bor tam, kaba ki ong ka sngi kam ju sep ka sorkar Bilat. Namar ki synshar naduh America, ki synshar shaduh sha Burma. Ka sngi ka mih, ka ïaid, ka sdang sha na Burma, bad ka sep pat de shapoh America, baroh kine ki synshar ki British. Ki tieng haduh katta ïa ngi. Te ka dang ki leh ban phiah. Ki sdang ban phiah ruh ïa ka jaitbynriew, ban pynsngewthuh ba ki Jaintia ki dei ki Jaintia, ki Khasi ki dei ki Khasi. Kine baroh ki attempts kiba la sdang da ki British ïa i bteng ha kiwei pat ki nongshun ba ïaleh ban phiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kynmaw mynshwa por ngi dang ïakhih pyrshah ïa ka jingthmu ban khlong ïa u uranium nangthie napoh ka thaiñ South West Khasi Hills, North West Khasi Hills. Ki la don kita ki division ban pynmih ïa ki seng kiba pher kiba pher. Bad kaba nga sngewkylla ka don kawei ka seng kaba nga shu ïoh khubor kaba ong kaba ai kyrteng lade nangthie napoh South West Khasi Hills, ka ai kyrteng Maram Students Union. Bad ha kata ka press release ki ong ba ngi ki Maram ngim dei ki Khasi. Te lada u Maram u ong ngim dei ki Khasi, lada u Khynriam u ong ngim dei ki Khasi, lada u Pnar u ong ngim dei ki Khasi, u Bhoi u ong ngim dei ki Khasi, u Lyngngam u ong ngim dei ki Khasi, u War u ong ngim dei ki Khasi, mano kita ki Khasi? Ka mih kata ka jingkylli. Khasi barabor ka long kata ka generic name lane kata ka exonym kaba ki ong ka tit phareng kaba ngi baroh ngi ithuh ïa lade kum kawei ka jaitbynriew. Ngi don la ki jong ki jong ki thaiñ, ngi don la ki jong ki jong ki hima, ngi don la ki jong ki jong wat kine ki ktien tnat ruh kiba ngi ong. Ka rukom kren nga trai na Jowai sha Sutnga ka la pher. Hapoh sor Shillong ka jingkren na Malki ha Jaiaw ka la pher. Lada ngi leit sha War Jaintia na Lamin sha Amlarem ka la pher. Lada ngi leit shapoh South West Khasi Hills ka jingkren napoh ha Ranikor bad hapoh Mawkyrwat ka la pher. Ngi bun bha ki ktien tnat. Hynrei to ai ba kita ki ktien kin ym phiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin long ba kawei, to ai ba ki hima kin ym phiah ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngin long kawei. To ai ruh ba ka niam ka rukom kan ym phiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don ki niam tynrai, ngi don ki niam tre, ngi don ki Khristan. Bad ha ka jylli Khristan ruh ki bun bha kita ki tnat niam. Lada ngi peit ki Presbyterian, ka long kiba bun paid tam ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ki wan sa ki Catholics, ki wan sa ki Church of England, Church of God, Pentecost, Seventh Day, ngi bun bha. To ai ba ha ka kyrteng jong ka niam ngin ym phiah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Namar ngan ong ïa phi ba lada u Khasi um don, lada ma nga ma phi ngim don, ka niam tynrai kan ym don, ka niam Khristan kan ym don, ka ktien Khasi kan ym don, ka ktien tnat kiba ngi kren ha Sutnga, ha Bataw, ha Shangpung, ha Shillong, ha Mawkyrwat, ha Sohra kin ym don kita ki ktien. Lada ngim don ma nga ma phi, kane ka khyndew ruh kin ym nud ïa ban ong ka briew Hynñiewtrep. Namar la don pat da kiwei ki jaitbynriew. Ngi da peit nuksa kiwei ki jaitbynriew, lada ngi peit mynne ngi ïohsngew shaphang kata ka jingkren Manipur. Ngi ïohi ba kine ki jaitbynriew mynta kiba ïaleh thma ki don kata ka jingïaryntih, ka jingïatylli. Ngi don 15 lak hangne hapoh sni pyrthei, lehse lada ki la leh da ka khana summary lane ka census, ka jaitbynriew ka jong ngi ka lah ban kham kiew khyndiat 1 lak tam ei na ka 15 lak. Bad ngi dang rit bha haduh katta katta ban ïanujor. Lada ngi peit ka jaitbynriew hapoh Bangladesh ki don 16 klur. 16 klur. Ngi ngi don tang 15 lak. Lada ngi peit kine ki jaitbynriew Zo kiba ngi i kum ki Kuki, Mizo, ki Chin, ki don haduh 1 klur hapoh pyrthei. Ki Naga ki don 25 lak. Ki Meitei ki don 20 lak. Ngi ngi don tang 15 lak. Ngi dang rit bha haduh katta, lada ngi dang ïai phiah para ma ngi ka mut ngin ym poi shisha ruh kan eh bha ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin kiew. Hynrei kane kyrpang na bynta kine ki samla pule khamtam khynnah skul ruh ka long ba ka don ka quality bad ka quantity. Hooid, ngi sngewbha ba ngi duna paid, ngi duna ha ka quantity. Hynrei lada ngi biang pat ka quality ka mut ka jaitbynriew ka jong ngi kan khih kan ksar. Ka jaitbynriew kaba khih kaba ksar ka dei ka jaitbynriew kaba im. Kaei kata ka quality? Lada hangne ha shnong Wapung shu buh ngi don kumba 5000 ngut paid pynlien. 1000 ngut ki dei ki khynnah samla. Bad na pdeng kita ki 1000 ngut ki khynnah samla, 700 ngut ki dei kiba drop out, ki bym pule puthi. 600 ngut na kita ki 700 ngut pat de ki dei kiba kyrni, kiba la dih kiad step, kiba dih kiad sngi, kiba dih kynja, kiba dih drugs, kiba tuh, kiba thiem, kiba lute, kiba pynkulmar shnong pynkulmar thaw. Ka mut ka jaitbynriew jong ngi kam kiew, ka shnong Wapung kam kiew. Ngi ngim don ka quality lada ngi long kumta. Hynrei lada na ki 1000 ngut ki khynnah samla, 999 ngut ki long kiba don ka jingkitkhlieh, ka jingkittiplem, kiba la nang la stad, kiba don ka jingkitkhlieh ban ïeng ha la ki jong ki kjat, kiba lah ban bsa ïa la ka jong ka ïing ka sem, kiba peit ïa ka shongsuk shongsaiñ, ïa ka imlang ka sahlang, kiba peit ïa ka jingshngaiñ jong ka shnong ka thaw, ka jingshah thombor ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ka mut ka shnong Wapung kan im, ka jaitbynriew kan im, namar ka quality ka khlaiñ. Balei ka KSU ka pynkup burom kyrpang ïa phi ki samla pule ba wan shakhmat? Kane ka la dei ka sien kaba saw na ka Wapung. Hynrei nga ong ïa phi, ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ka KSU ka pynlong beit ïa kine ki program ban pynkup burom ïa ki samla pule. Ka daw hi ka long ba ngi kwah ban ai mynsiem ïa phi ba phi la trei shitom, phi la minot thok ïa ki bun bun snem. Mynta wan shakhmat ha ka SSLC, ICSE, CBSE, HSSLC, bachelor's degree, master's degree, ki don kiba ïoh doctorate ruh, ki don kiba wan shakhmat ha ka pule ka puthi, ka put ka tem, ka sports, bad kumta ter ter. Ngi kwah ban acknowledge ïa phi, ban ai mynsiem ïa phi ba ngi support ïa phi, ngi ai ka jingkyrshan ïa phi. Tur ïa ki rai eh rai dam, weng ïa ki dieng pynkiang, ïa ki mawjynthut pynkylla mawjam. Lada phi donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi, ngi kloi ban ai ka kti kadiang ka kti kamon na ka bynta ka jong phi, ba phin kiew shaphrang, phin kiew sha ki kliar lum jong ka nam. Bad nga ngeit skhem ba phi ïoh award mynta, lehse ba pass SSLC ïoh award mynta phi wan ha first division. Te nga ngeit skhem ba hadien ar snem mynta ka la done biang kane ka award, ngin ïohi biang ïa ka dur khmat ka jong phi ba phin ïoh ha ka HSSLC pat. Te ki don hangne khynnah skul ki dang leit class 9, class 10 sharum. Te ïa phi ruh ka long kumne kein. Phin ïohi ïa kine kiban ïoh ïa ka award mynta. Phi ruh phi hap trei shitom, phi hap minot thok ba ma phi ruh, ynda phi la pass matric ne phi la pass ICSE, phin ïoh lang ïa kane ka award. Buh kata ka thong ma phi beit phi beit kine kiba dang phong uniform. Baroh ba kwah phin long kumta. Namar ka por hi ka ïaid stet, mynne ba kren u ma hi por. Mynshuwa ngi leit ïa pule lang u NEHU 2006. Te ngi dang ïa khynnah, ngi dang ïa don ha ka university. Te hynrei ka por ka suk nam. Mynta ma hi por long principal, ko ju mynta ïoh award hangne te la sngewthuh hi ba ka por kam ap ïa ino. Wat pynlut ka syrwa kai ka por ha ki social media, ha ka rong pok shisngi. Peit ïa ka social media, pyndonkam ïa ka social media, pyndonkam ïa ka information technology, lada phi kwah jingtip ban wad jingmyntoi. Ym ba ngin shu map kai ha ki duha lia, ha ki rong pok shisngi. Teng teng ngi hap ban kmen, ngi hap ban suba hynrei pynduna noh, buh da ka limit, kham concentrate noh pat ha ka pule ka puthi. Namar ba lashai lashisngi hi, dei ma phi hi kiban long kita ki torch bearers ne kita kiban btin, kita ki nongrah sharak, kiban ïalam lynti ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang ka sahlang, bad khamtam eh ïa ka ri ka jaitbynriew. Kumba la kren mynta ki nongkren ba ki bureaucrats ki jong ngi ki bun kiba nabar, kiba ngi la hap ban shu export na kiwei pat ki jylla. IAS haduh ngi dang ïoh nyngkong i Sawanda Laloo bad Cyril Darlong Diengdoh. IPS ngi khlem don shuh, la slem ba. Nga tharai lada ngam bakla u dei na kane ka thaiñ Jaintia Hills hi, u ma Hemoni Nongtluh u last official IPS, ngam ong ïa ki nominated. Te ki donkam ha ka administration, ha ka bureaucracy ba kin don lada ki jong ki briew. Te ngi hap ban pyntbit bha ha ka pule ka puthi. Ym dei ba ngin pule tang ka curriculum kaba ka skul ka ai. Ïa ngin ïa pule ka khubor, ïa ngin ïa pule ki magazine, ki India Today, ki Outlook, kumta ter ter. Ngin ïa peit ïa ka television, ïa ki History Channel, ki National Geographic Channel, bad kumta ter ter. Kan long kum ka sboh dawai kaban shoot, kaban khlaiñ ïa ka jabieng jong phi ha ka liang ka pule ka puthi, ha ka liang ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ka KSU kan ïadon ryngkat hi bad kan ïaïeng ruh. Mynne kum la kren u Bah Pynshai ba ngi teng teng ka jaitbynriew ka jong ngi ka long mynta ïa kynad Meitei bad Kuki ha Manipur, bun ïa comment na social media, teng teng ïa batai kumba ïa ki ruh la kha ha Manipur, kumba ïa ki la kha ki dei ki Meitei ki Kuki. Mynta ka ïaleh thma ka Israel, ka ïaleh thma bad ka Palestine, ka ïaleh thma bad ka Hamas ha Gaza. Ki la ïa kren, ki la ïa batai, dei kita ki analyst ki riewshemphang. Hynrei ym don ba ngan shu pynrap ïa ba kren samla pyrshah, ym don ba phin snep ba ki paradoh parasa jong ngi ha Lapangap da ki la dep thmu ïa u kba, kiwei ki jaitbynriew ki shah, da ki la mut ban wan ïa u kba, da kim shah namar ki kwah ban kñi noh ïa u kba. Bad ki la hap ban sei da ki jri, da ki maw, ban ïasiat, ban ïakhun, tang ban ïoh ïa la u jong u kba. Ïa ban ïoh ban harvest ïa kata ka umsyep kiba ki la pynjam mynshuwa ba kin ïoh ban kheiñ. Bad kumba la jia ha Mukroh ruh nga kynmaw ba ha ka por ba ki shah siat kito ki san ngut, nga kynmaw ba ka duna bha kata ka public response na baroh kawei ka Bri Hynñiewtrep, ym dei tang na kane ka thaiñ, na baroh. Bad ki bun hi kiba shu kren bad kim da i ba kin buh kita ki status hi kumta ha social media ki jong ki. Ïa kane ka Israel Manipur te ki buh pray for Manipur, pray for Israel. Hynrei ngim ju sngew pray for Lapangap, pray for Mukroh. pray for Block 1, Block 2, pray for Langpih. Ngim ju ïohi. Ngi donkam ba hooid ngi hap ban wad ïa ka jingstad ha ka liang sawdong pyrthei, sngewthuh ruh mynta. Ngi sngewthuh ong ruh ba jingstad ka ri ruh, jingshai ka ri ruh ngi hap ban tip. Namar lada kumba ki shu ong ha ktien phareng, charity begins at home. Lada ngim pat lah hi na poh ïing, ka mut wat mut ba ngin lah ban leh ei ei ba shabar. Ka leh thma ka Israel bad ka Hamas, ngim lah ban leh ei. Ka leh thma ki Kuki bad ki Meitei, ngim lah ban leh ei. Hynrei haba ki pardoh parstan ka jong ngi ki ïakhun na ka bynta ka hok hapoh Lapangap, hapoh Mukroh, ha ki Muluber, ki Mujem, hapoh Sabuda, hapoh Madan Umwang, hapoh Langpih, ma nga ma phi ngi lah ban leh ei, ngi lah ban contribute. Ka contribution kam da mut ei phi ba phin mareh, phin leit sha shi madan thma ban ïakhun. Hooid, da ka donkam ki khun samla ki hap ban leit. Hynrei ki bun pat ki rukom ïarap, ki charity, kum ki jingnoh synñiang kiba kum ka jaitbynriew ngi lah ban ïarap ba ngin pyni sha ka pyrthei ba ngi long ka jaitbynriew ba skhem. Ngim dei ban shaniah than ïa ki nongmihkhmat namar ki la kren bakla la bun bun sien. Kumba shu mynrap ïa une kaba kren shaphang ka railway. Nga ong ïa phi, hooid, ngim ong ba ngi pyrshah ïa kata ka roi ka par, ïa kata ka development. Bad ka KSU ka khlem ong ïa ngi naduh mynshwa 1989 ba ka sdang ka jingïakhih ba sure, ngi khlem ong ïa ba ngim treh railway. Lada ngim treh railway, balei ngi pdiang ïa ka airport mynta? Hynrei ngi ong ba katba pat don hi ki aiñ kiba lah ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep, ka jingwan bhai shnong pathar, ki mynder ri, ki bar jylla hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ka Bri jong u Hynñiewtrep uba rit paid, ngim pat long ban pdiang ïa ka railway. Khlem ka Inner Line Permit ngim pat lah ban pdiang ïa ka railway. Ynda la biang ngi la ïoh ïa ka Inner Line Permit, ngi lah ban peit haduh katno ba treikam ka ILP, bad ha kata ka por ngi long kiba kloi ban ïakren bad ka sorkar halor ka railway. Namar ba ngan ïathuh khana ïa phi, ïoh ban ïakren ïa uwei u bureaucrats, u heh pulit, dei u bar jylla hi, bad nga ong to me, me dei na bar, me la trei shane shapoh ka Bri u Hynñiewtrep ha slem. Kaei ka opinion ka jong me halor ka railway ban introduce, ban wanrah noh shane shapoh ka Bri u Hynñiewtrep? U ong beit, ma da dei ba nga kren ha ka public meeting te nga ong beit donkam ïa ka railway, hynrei ba ngi ïakren ba shong tang ma nga bad me, u ong ba lada ka wan kata ka railway te ka mut baroh kito ki coach, kito ki compartment baroh la shlei beit da ki briew na poh Bihar, na Uttar Pradesh, na Assam, ki ban wan ban phai shnong ïa ngi. Namar ka ban wan na ka rel, ban wan na ka kali ka pher, ka kali ka don da ka limit, ka ngut ki briew kin rung, hynrei ka rel kin rung da ki hajar. Te lada ki hajar ngut ki briew ki wan phai shnong ïa u briew Hynñiewtrep, te ka mut kan myntoi ïa u. Balei nga kwah ban ong ba kata ka ktien ka roi ka par kan wan hangta. Ka wan kata ka roi, kata ka railway kin roi kita ki mynder ri, kita ki bar jylla, hynrei ma ngi ki trai ri trai muluk ngi hap par madan. Ngim donkam ïa kata ka roi ka par, hynrei ngi donkam ïa ka roi ka kiew. Kaba ma ngi hi ngin roi, bad ma ngi hi ngin kiew ka jaitbynriew. Ba ngin long ka jaitbynriew kaba skhem, kaba lah ban ïada ïa lade ha baroh ki liang. Bad mano kita kiban ïakhun na ka bynta kata ka bha ka miat jong ka jaitbynriew? Ka juk waitlam, ka juk pulom, ka ïaid ha ka juk ka por. Bad dei ma phi ki khun samla, ki hep ki barit, ba lashai lashisngi ma ngi ngi la tymmen, hynrei ma phi pat phin ïalam ïa ka ri ka jaitbynriew, phin rah ïa ka lama jong ka jaitbynriew kham shajrong. Bad ma ngi lashai lashisngi la rangbah, ngi long ki longkpa, ngi long tang ki nongai buit ïa phi. Ki longkmie, kin long tang ki nongai mynsiem, ki nongpynduwai, ki nongpynphirak na ka bynta ka jong phi. Lai tylli ki mawbyrsiew jong ka jaitbynriew, ki longkpa, ki longkmie bad ki samla, ngi hap ban ïadon lang, ban ïakhun, ban kit ban bah ïa ka lyngkor kaba khia jong ka jaitbynriew ha la ka jong ka tyrpeng, ha la ka jong ka jong ka bor. Te tang nangne ki ktien, mait shaphrang phlur ka ri, im slem u paid ka Bri u Hynñiewtrep, im slem ka KSU Wapung Unit, im slem ka KSU hi baroh kawei, im slem u khun ka Bri u Hynñiewtrep. Khublei, khublei kyrkhu lang ïa ngi baroh.